Ubah ransom setengah ubadai ru kertong jong ke National People's Party ke North Shillong constituency ulo ong ba kajing anggu jong u ban syakri nak kebentar kipat ba bat ke constituency kala pelong ye u ban no ya ke kam sarkar ke ba ubat kumu executive engineer khnang ba unla ban ya chakmat ha ke kam ke ba utmu ula benrap ru bagi samla ke North Shillong ki dan shibun ki bala nang la start hendrai amdan pat ki ban prat lenti nak kebentar jong ki ban ya chakmat ha ke jing im bat amdan setia ki ban betil lenti ha ke ban a jing hikai la kalong ha yang ke medical, engineering, civil services examination dan nika staff selection. Bad ulo ang balada kipat ba ki ailat u ha kan nika kenti bamenta ukular ba marsen job kini kidi ki benta ba khamat ba unle ban penterikam. Kani kadi ka jing syakri ha ka we pada ka level ka mangila ban ai syaki pat ba ti menswa nga syakri kum executive engineer jong ka PWD Henry menta pada nga sot ho ba ladang ala led ban yele election wala da kampat de kapor ban chok thaj angaru ring so thu pade ba kaniro kan long hi ke jing shakri hakwe pade ka level kamtam e nang mata ke jing pha jong kipat ba kibadon ha kanika constituency jong ni ka 70 North Shillong te ngaso thu ro ba ban shim nya kanika benta klempat de ban kut ke jing shakri ke jing tri sarkar kalong ka ba LSC ke jing perkhat breu den rei habis pi perkhat pada ha kawe kaliang na so thu ba kani hi ru ka de jing yalam ke jong blai ban so thu ba kani ke de kamon ke jong blai ban nga kermen ru ba mo in tresitam ba kermen bangila ru poi sha ke jing thu ka ba ha ngila ru ban poi sha thong na ka menta ka medical engineering lada ka de nam ta kini civil service exams lada kadai nam ta kini ka staff selection ngi bagi kena jongi nomor ba kim dan kini facility kim lat la se ban ya compete bagi wei pade ki perlo ti nakaliang ka jongi kwa ba lada ngin poi ka thong kani kadai ba khmat e kum no ngin set kini ki coaching center ha ka bidai ba kini constituency jongi bon sin ni sotho ba klang ni sotho ba kani constituency kadai kejabim jong kejat bundri bon ki bamot maka ni ka constituency jong i kadap ka biang ndri la da village shisha shikilong ye pinsham ba ki babun kilong ye ki dan kam ni ka jingkershan ka pura hanong kendong nga bajulik sanong kendong ngalap ba la da ki yo tong khau upan la yo la shet la biang henry hason ngani thu ipi ki jingdok ka kam bat ha ka bidai ka ni ka benta ngasem baki baduk hasar ki kam shem kajing banyak itu bela hanong kendong nomor hasor ki hap siuru wat ya kabai wai yen bat kani kadai ka ba khaban ka bangidon kam ban pe yang mata kini kilong yen